Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Looms Hopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Nginwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Haka jingwan len shop biang jong ka klam jingpang COVID-19 haka ni ka Jilla Meghalaya haka sen ka baar ka Joint Action Committee of Passenger Vehicle Mairang Civil Subdivision kabala sam da ki marbam shi kishnong ba pher ki bahaba po ka Mairang Civil Subdivision kamtam ye ki konswet badru ye ki longye ki baduna haka yok ka kon bat shakinong ni akali ki bashu im tang na ka ba kamai kali hanrai ki babon ki nong ni akali ki la ai kala yakini kilat jingyarap shiki longying ki baduk nagaliang ka committee kalapan paru ya kajing sngongo bat kajing ay kublay ki brave ki badan shisha ya ka mensem ay jingyarap bat ki balakloy ban no senyang lem syaka seng ha kajing lait ay jingyarap jongki ya ki longying ki baduk ki bakerdo kum ka sinjuk i sngo banai kublay korpang ya ka GSC passenger vehicle jong ka Mairang subdivision ya ka ba fleshim ya ka ni senjam haban knelem ya ki kti ka diang ka kti ka mon sha ki long yeng long sem ni sha ki khun swet khun rang li ki bi kundu ka chingye akum ki ka sarkar patrikam na ka bata ka bi doktaw apuding ki chingye khun ka le persya na ka bata bi khnyang jingpang tulung ka khlang te gani ka dei ka ba ni kum ka sinjuk hangne hanung flu area iso banai kublai kerpang ya phi ka GSC ya ka ba fleshim ya ka sinjam na kam ta ban rap lem ya ka ni ka tong ka than jungi na ka banta ki ba dok ki ba kurdu ba kerpang e ikun swet kun rangli te hakum ka ni ka por ngim don da ko moi pat ban nei DOE ya kata ka jing ya trei rengkat jong phi ya kata ka jing snok ti lang jong phi ya kata ka jing don lang ka wei ka jing mot hawat ni idai tang ki nong bala ki ba kamai lingba ki ni ki kali nagam ta ban bit ban biang nagam ta ka yok ka kot halaka jong ka kamai ka kaji ki yin kisem ndrei kani baro ka dei ka ba phi yo ilem ya ki wei pat ki ba kurdo ti kani ka pen internet adu tata ba phi kinelem wala phi long tang nong bala ndai phi petlem ya ki men ki para leni ki para do ki para snam ki bi yo amat ya kani ki jing e tikum kadak kasien wala ilong ijing ai beret nagaliang jongi kum kasinjuk pau dak jing kemen jala ban kenelem nakabenta kini kadong kathan jongi ban yarap nam teknik khun swet khun rundi tingam don dak komoi pat ka keteng jong kasinjuk nong klu area hi brok away ngasngo banai kublai kerpang saisien ya ka GSC passenger vehicle kablale yang ni ka kamba tangki ni kentien kublai shibun nagamta president ba secretary jong ni ka session ba khialam nanti shakmat ba nam ta ki khat ki barok away tangki ni kentien kublai shibun namla kan dapan pau jing sngo kerpang ye fi be plala bani poi kat ne jing IT jong ni kha golong ngimde bangin ai mangi shape fi ki pai ba jing a jong golong bangi IT ni kha shaka asan nong fli dengan mla ro ban pau jing sngo kerpang ye fi ki sordar sinong baki senjuk jong ki nong sencar sinong jong ni area ka dong ka than hi barok away bat ngamla ro ban pau kerpang ya uai uperlok ubal sponsor syakani ke GC jongi uba jual marbanyang nang tay na po shalong na marka jing kumbala krando vice president jongi minish khmat bagani ke GC jongi ngidang syumi dang mata si kat tu kat ni banai kempat ayat Islam ndrei jaga mesim ke jing songkhia lengba kinong sponsor kinong ai songba kinong senyang syaki imlang salang apa dan gajinya keren bat kaji isi jongi ulah kloy kiti ban kenar kijing yarap bat kumjuru igi try jongi pom ibadon po ira mairang kilai simentalang bani perkat nak benta jongi driver ndrei hagaju kaporu ni nak gilen ki driver ki babun kiong ngene ai se upat ba kham idon kam jakat no ka mesim jongi kinongit kam ngisngo kuman habing yo sngo bagi mesim jongi driver idon kita ke mesim bani perkhat lang ya uduk usuk sam siliang
ya kani ka por ngoban bang imdon ya isu tang kita kentin kiba tang kentin ai kublai ya baro kitu kibalai don mentalang hakani senyang jongi shani ka dong ka tan jongi jongga mairang civil solution hi bergoi ban hidang don hiru kiba ngimpat la ban ya pendaplut namar kajing terkat jongi man laki asion kide ban mi shakmat mangin ya ri shedin namar kani kajing ai kalong wala ilong ibarit sumbok kau barit kumbal along bau jisu ubasai fight san hajar ngut tang deki jembam kiba santeli buat arteli kidok ha yang semua gini kijong iru kan yesrim lengba kijing kerku jong play terakan rat nombu nantau ngatrai baru punya kedang wala ilong tang kendiat ru Ngayi tu EP bagani ka GSC keempat aslam bengi sedang ya kajing terekam jongka kajing sedang kadang long tang sibet idang la ban phom thmai ya kana ka GSC jongka Mairang Civil Subdivision ka jongi apdeng jongka ni kajing jia lemba kajing one shop jongka ni ka klam nakaliang jongka GSC ngile perkhat ngile kumno namar kadon kajing khangdam menta bro chtayo ru la khangdam hangni po west kasil ka jongi bala bu do GC jongi pante lakam na ka benta kani ka jing saphyang stat hadu kata-kata jong ni phyang jing pang corona tena kali ka GSC ka jongi perkhat ngile kumno kani katayo kibabun kibaduk kibakurdu kilakut kilat kilenti khamtam bikiladu ya kabala ka kitnong te dagawai karai jong ka GSC ngile perkhat ya mentang ini no senyang kat bala la ilong beret ni bakrau da kajing ya no senyang lem kajungi kalong kajing mentoy na ka benta ki baduk ki basok te menta baro stayo ngilaya keleng-keleng kisnong nadu nong klau light dom ter ila pelong ya kani ban sam ini jing ai beret lembau khau kum phniang dai tengilayo keleng-keleng ban sam kajing sam kajungi kala jenkot hadu kumba arspa duna kilong yeng de klam da pan slam masih thu ipi bakani kalong ka nuksa ya ka bangibut lamba unong samaria baha bakadai ka kamram kajungi langilong kinong bela ki baret ka jingi kayo kubat rai kadai yangi bangile yai namta kani kajing khangdam desngo kuman da kajing plilat jung play ilala ya gaban wan hadu kani kajaka jong phiang ne po area nong thliu ki bobun ki long ying bangin yo bansam te hagane kapor ngakarpa ti phi kum ki long ying pediang ini jing ai beret jungi nakaliang ka GSC ilong te khau lemba ka phniang padudai te kajing ai ka jungi lemba kajing kerku ka jong play kalong kajing mentoy na ka benta jong phi dengan khot ngayo weru namta kibri kiba khamdon khamem kiba riu spa tong ini no senyang lem hagabokum kani ka khap habawan kani ka len shop jong kani ka khlam nado munchang senam ngilama ikijing ilama ikijing jinjar kiba harpom lemba kani jingal len shop jong kani ka khlam te menta ka senam ru kumju kadang long double wat nga ong ye phi le si la munchang senam ru kan long kumju te menta kadon kam yangi ngakhot ngawer ye phi kum ki pa khamtam ki belatip yu play ka ba khmat do ngi dei ban bu jing duai mu play mirap na ka benta jongi u niada na ka benta jongi man pelaj yangi na ka ni ka khlam ka bashir khai ni penpau ya ka jing sungu kuman hakna kapor bat ka jing sungu ya ka joint action committee passenger vehicle jong ka Mairang Civil Subdivision Borogowai ka balakloi ban kedai ka peti jungki na ka berda banyarap lem syaka action nong flu area jungi dan nakaliang jong ka action jungi iladon ya ka jing perkhat badai banyarap siki pajba te kumta ngila ha ya ka jing tip syaki soda snong borok lengba ka senjuk soda nong flu area jungi kebetulan rekat kena kepol tiga kloi ban pai kerteng
Eswa ban sedang ya kena kapenta nak liang cungi ka ision ni ai kublai kerpang ya kinongkit kam bat ya borok kawai ka body jong ka Joint Action Committee Passenger Vehicle Marang Civil Subdivision kerpang ya ka senjuk sodal senong nongkliu area jungi Presiden Sekretari Wek kinongkit kam bat ki Sekretari senong bat kerpang ru yo sodal senong nongkliu Peladan rekat akan kepol belasyak yang ini kena cakap kemalapan tengi sengo ban ai kubulai kerpang yapi barok te kham kerpang susu pat kalau nak kapenta jong kine ki nong song snong ba e jongi ke ba filaya kloi ban priang la se kadai ka jing ai ka baret nak liang jongi ka ision Shapi te ba filaya pelaj ka pol ka pakordol nak kapenta ba ngingin le ya kene ke program hakene kepor bat kumcuru ya ki para driver ki para nungkit kam na galiang ka ision jungi sengo banai ke lang namar ya ka jinglo jung ban lapor banyadon lang hakene kepor Pau ke jing suk kemana akan naik ke por ni kampoi perkat bagi ni yok akan naik ke benta ke ba ngin yok ne kau bat une u dai ba pinsi IT hangi ke asion ba ngiru ngin le ya ke ba hatam apa akan naik ke area nadu mo shot hadu mo kam na kalian jongi skwa ban ya tu akan naik ke por ba ngili pet ya ki driver bat ngili pet ki try kali ngim idon kam bangin yasim mangi ki trekeli bat ki driver ngilai pet ya ki perlok lane ki nong song snong hakine ki live li ki snong kamu khap bat kamu shoot bat kamu nai ban ngilai jet ya ki briu na ki snong live li ki snong bangin ni penyo ya kena ke benta cisor cidur bangin ya ngin ya sampai ya ki baduk tam ki badon hapa kene ki live li ki snong kata aku ngaku ban tu api kenapa ya pi kumka kamtam presiden walala sistem penyo ki ne yune kau bat ya ki yune dai ba kumbangil aimang ma tengi de ya ngia tu ki ba pi lu pintip kai ke ba nakalian jongi ka uson ye ngile penbang tengi le jet menien ru ya ki briu ki ba idai bat ngi khambu ngi kham ong kano ngi kham ya objek mano na pren jongka urson ngile menjur lang bang ini ai ya kini kibriu ngile jet adu lai thongot ngile la ya ngile ya khen bang la kumno ki daban ya mar pra kilo tam we briu ngong ngile khen ngong tam ba kile ya ngim dong ba kila biang dari tam ba kila ya benta ngasu ba kaburom kelalong ya ka ya ka JSC bat kumju ya ka urson jongka mau nai taksi te dokumen sim ke bangi kwa ban ya trelang nang nai sakman rungi kwa ban ya trelang hakino ki benta kenang ba kum hakine ki por ba dia kum kana klam ni da kwa ken mar ngi do ngi area sine ngi do ngi bon ki ba ye kerdu bat ba
tang buan ki barang dang yaduk dan marketai la dang iya tan khndiat ki jing yarap lu long ki jing mentoy ya ki to ki ba pli ki ba mda yo ha ka belak ki nong